Let's say hadin baplio iya ke video sepang jongki amish kilak ban perkat badai tangki amish kiba im bat kiba riam kumne hapok kari Amerika ndai syak ngan yathu yapi baki dang bun ki wai padaki kanhun kiba im kiba riam kum ki amish wat lada kim dai satia ki amish kedai ke Church of God Restoration kedai ke Balang haka baki bubun bak ki breu ki perkat baki dai ki amish bat wat ki breu hapok kari Amerika ro ki perkat bakane ke kanhun jong kane ke Balang ki dai ki amish ndai kine kim dai satia ki amish wat lada ki jan baki phong ki asrim bat ki amish ki breu hakane ke Balang ki phong jan kumne kumba phong uniform kadau kadai baki ngai bakim dai ban pen yasrim yalade bat kapathai kabadai ru kajo kajat jingai bat ki amish ya ka baki la pensyong nong rim nakasithi upol syaki nong rom kalau nong ka bakhat ar kadkhot ka ba ar ka baong to wat pen yasrim yalade bat kapathai kingat da ka ba phong yaki jan kumne ka pynpaw sya kapathai baki don ka dohnud ka ba khuid bat ka basngur ya ki breu ki bom phong jan kumaki lanyo ya ki baki dai ki reu perthai wat ada ki kam yalade baki dai ki Kristen ro ya kane ka Balang la seng da u Daniel Wilbur le house nam khat khandai spa trapo kene ke Balang ke don ya ki khat arngut ki apostol jongka bat lanyo ya uretin sman kum u apostol barang bak do jongki ki pat ringat hakane ke Balang ki ngat ba uretin sman u ya rengkat kerdan kaju bat u apostol Paul hapok ke Bible badru ki juduai ru haka kerteng jong u bat teng haka kerteng jongki wei pade ki apostol jongki ki baki thung hapok ka Balang ke jongki kene ka Balang ka mana ki dikhot Balang jongka bakim bit satia ban ya bam yadi ban ya long perlok bat ki breu syabar na ka kunhun Balang jongki kene ka Balang ro kala pelong blay ya kinong yalam jongka bat ki pat ringat jongka Balang ki dai ban kok nguk bet ya ke ai ke baki nong yalam jongki ki hukum ya ki ban le bat lada ki pen khain ya kata on pen sitom ya ki khana samla jongki ki la ban pendon kam internet tang ba ki la ban cek ya ki internet jongki habadon rengkat bat u apostol jongki ya ki breu ki bami no naka Balang jongki ki ngat bet bakin poi syadu jok namar baki ngat badai tang ka Balang jongki ka Balang ka bahok bat ka bakhut bat ka basisya kane ka kunhun Balang ka pendon kam ya ki teknologi ki kali ki projector ki TV screen bat ki wei de haki ying mane jongki ban kren ya ki breu ban rong kane ka Balang jongki kebakingat bahagi ski ke bakat do upat belin unwan bandrong siya kakanhun jongki wat lada kadai nakakanhun ke bom jukwa banisim benta na yadon benta bat ka imlang salang penban namar baki don kane ke jingat bahagi ski ke bakat do ibriu kinwan hi bandrong banjon siya kane kakanhun jongki kumta kila yami patba ban yasim benta haki jing yakhi persyak sorkar ki babon hapok ri Amerika bat ladapin kan mau hakapor bakadon ke jing yakhi ki Black Lives Matter kane ka kanhun kalasim benta bat kinong thok khubor kila thok baki amesro kila sim benta haka kanhun ban persyak ya ka jing penyap ben ya u George ndai haka jing sisa kim dai satia ki amish ndai ki dai ki breu na kane ka kanhun ki baya sim benta
ban yalek persya ka sorkar. Bat day tang hapok ri Amerika, ri hapwat hapok kiri Europe, hapok kiri Austria. Habaki dan kino ki jeng yakhi persya. Kane ka kunhun kaya mi rengkat ban kersyan yaki pajba. Kenang ban kring yaki briu ban wanrung syaka balang kejongki. Kajingnya perap dan kine bat ki amis kalong. Ki amis kim juwer ki wei ki pat de ki jat ban riu ban wan kala amis. Kat bakane ka kunhun pat ka weri ki briu ban wan yasno syaka kunhun balang jongki. Ki amis walada ki riam yalade simple. Ban kim jubishar yaki wei ki bariam per naki. Kat bakane ka kunhun Church of God Restoration. Kapit po bat bishar yaki wei ki briu. Ki bom day na ka kunhun ke jongki lada kim riam kumaki. Kane ka kunhun kalaya lambak la. Yaki pat riu ngai jongka. Banduai batru banyo yaki nong yalam jongka. Baki day kum kiblay. Kane ka kunhun balang kalaya lambak la yaki babun ki pat riu ngai jongka. Namar baki nong yalam jongka. Kila hikai yaki pat riu ngai jongki. Banduai ban mane yaki nong yalam jongka. Kum baki mane ya ublay. Behold, he comes, riding on a cloud, shining, and out of Zion's mount, salvation comes. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant. Sing it with us. There's no God like Jehovah. He comes in clouds of glory. He's sending forth his angels and gathering home his children. There's no God like Jehovah. He comes in clouds of glory. He's sending forth his angels and gathering home. There's